Ka office terekam jong subdivisional Patar Khma Civil Subdivision Ribhoi District harengkat ka office Deputy Commissioner Ribhoi District Nongpo kumshi benta ban rakhe ya ka National Voters Day kan penlong ya ka jingmare National Voters Day run arhajar arpusaw hak arpusan tarik uklalengkot arhajar arpusaw na kalyang ki Bor District ka khot ka wer ya baro ki samla kan thei bat shinrang bakin wan ban shimbenta ha kani ka jingmare National Voters Day run ka ban sedang ha ka por driu shiteng menstam bad eka jaka ban sedang ya ka jingmare kan long najirang menar market sa Patar Khma Government Higher Secondary School yakinong job an ai khusnam cash prize yaki bawan dengkong san hajar tengka bawan baar 1,000 tengka bat ki bawan balai lai hajar tengka bat kumju ru na kabenta kinong ya mare barang batam bat barit tam shinrang bat kenthei kan long 1,000 tengka ki bakwa ban shim benta hakani kin sngo bha ban wan ai kerteng ha office u block development officer jirang block Ribhoi District bat katarik bakat du ban register kandei ha nishwa ka arpusaw tarik uklalengkot arhajar arpusaw ha kapor long trei